Kisau seng bhalang ba kentup ya ka KSU, FKGGP, HNYF, bat ka RBIF, ha ka sining kong kila kentho ba katnat ka rep karyang kalale khnang bot yu roit habai dei bat ka bha puli jong kisamla puli ka jala ki ba dei ban le ya ka BSc Agriculture ha Imphal. Ha ba kren bat kilat phai khbor hadin ka ji kendu yu menteri ka rep karyang uba ban te do ling do kiti kisau seng kentup yu president jong KSU samla lambok starwal marnga kumju president ka FKGGP ba Wilbert Rani kila yathu ba menteri ula kular ban penbai khnang ba kata ka jingyo rung jong kita kisamla puli ban leit puli kamdei ban no siliang kilo ongru balada kano siliang kamdei shu ka bha kerpang henrei kala dei ka bhalang ka bathmu ban sasimno ya ka jingmut jong ka bha kerpang ka reservation policy u president jong ki SU ong ba ka te kamdei shu tang ya ka jingbakla henrei kala dei ka jingle khnang ban yu roi kisamla puli jong ka jela ka perlengo yang isbun iba kalong lempram hak baki keren sepang ta reception policy indai ngang supet ba kam desu ka bha kerpang relong ka bhalang tingin ang kpi nanti ba perro persnam ki samla ka jala ki badi hok pan lek puli lamba ka ka penta ka ba sarkar ka dan ndai kum golong tu ngim sohun bat ngi ka dan juklumar bat pet bang iba kam dei ka jing pakala yu se de jing lek khnang Rehadian bangi siyo ban ya kendu no marmar yo menteri beri pet karep karyang ba bante dorong do kalong positif ka jing ekren ta kasngi aku ban kaliang menteri lu ai ka jing keluar singi kum kisau sing ba yu tu kales insta bishar biang bat ke sepen bet khnang ba ta ka jing yorong ta kisamla puli malet puli kam dai ban no siliang namar la ka no siliang ngasngo kum on kong ba kam dai su ka bha karpang ade ka bhalang di kan sadai liu ka spirit jong ka reception policy ngatharai ba kanunu ka department nang ni sakmat kamdai banjile kai ba jing bet jing biang samla puli jong ka jela ko bai markum kolong tu ka les ba ka spirit lang ba social media lang ngatharai kat karang officer ki ba ka post ka department repair pat ngam thrai kamdai jing ba klak tu jing lek nang kamut ban yura ki hok ki samla puli jong trai muluk tena kaliang jong ki sauseng i penrem jur Eko besar boleh tu ba penwan hadur kom tu ka penmi kerteng makum ong nono kong ba kam dai jing ba kla ka dai jing lekhnang bat ka jing yakran kalong bat menteri bade pet karyang kalong ba sesok sepeta ola simkhian kam bat on rectify biang tu ka les balat mi kong ba penbat khnang ba ta ga juju penta jing samla trai muluk kam dai benno siliang ka dai belong padeng kum ba kalong kersian kum ba kalong sopau dengan sapet itu kales keban sami biang makum bakalong menta ong nagaliang menteri ong sa penbet biang ni dekam song biang bat ki officer makales menkong kebun ki jing bakala ko alamis ami sakales bikin ri penbet ya ki riluk ya takales tani sia cek biang lah nungut ki kasih kanut garo ki yo andai ngasong ba kapha karpang kam dai benno siliang kedem long ikut lebih long san develop tak kam dai beduna ko simpria chimba ka dai bos pun ka dol long tap miau yang ka jing lek khnang nginam priang ba nginam consider yang to pen bet lang ba la pemi press ni dai ngi kwa ba ka jing ba kala de pen bet biang de ben shom biang pen bet renti ba kom jiet khna ban rong ka cakale pemi kan les ke kong kini ki pemi komba khat sangot te khat sao kamot ba kini ki kitu ki laingot ki badai ki bamdai ki jabri nak jabri jongi ki ronglang ak te khatsa pi ka equation ro bakala gor na ki candidate samla puli garo ki nyo ngingi yo saw ki wi ki olai kamot balance ju bor ki equation ang tai ban pani be ki rung ka kota ka jongi kamdai suna kota jong ki wi pat mo ki rung be direct na kota ka jongi tesa ko wi be ka reservation policy kadai ka total violation ya ka reservation policy kumno ki te ki rung laingot kita ki schedule caste bat kita ki pat ki OBC kinrung haka share ka jong khasi jantia pi kani ru ka total valuation ya ka reservation policy tos to hadin baki penchai ki ong general category ni ko aban question ka general category bat ka open category pp differentiate kumno ni tingi te bagadan ka open category aka open category ka bomot ba khasi jong ni bolong qualified bandrung sa open category rula ban ne rula he ka ma re hang ni pada bosong thumula ka long ba khasi jong ni ubla he ka ma Nei, belahe ka marks ulirung sya ka reception policy. Lo di balik ka open category. Namar ka marks ngu kala he apa ni uteu ju brio bana baru barung aka open category. Ndai ki nyat ju brio jongi ki ba ka marks ki kalau qualified ka open category ki nyat ju bor bandrung ba ka reception policy. Khnang ban create ka space yakti ki arngun ki bamdai ki try mulu ki try jalla jongi.
te kani ngin sha ngilong ngin pediang dalai leiru namar kani kan kata ya ka yo kam yo jam kan kata ya ka bah puli jong ki samla jong ka jabri ko jongi ke bangi melapan pediang pina pet bang tu kadai ka total violation ya ka reservation policy ke bangi melapan pediang bat ko weiru ki di ban rectify ban kaliang jong department ni ko abanong ba fin pensai sengi kai ka general kategori bar kai ka open kategori ka bangi apply kam ni te bukan open kategori mo kini ki sul tribe ki balong qualified ban open kategori kila ban len magilong open ayo kun ka open kategori kan dai hangi pan ngi kumba ka sarkar ber ki officer hi daladi hi ki bah lupa unu general unu open kategori unu reservation claim da ailat ki samla ki jongi ki balong qualified ban le jing ba ka open kategori ya kan ingin namsha ban ngi kwar banong ba ki officer ni skaman ini ban maham ki ba kum kini ki jingja ki ban jasu markani ka kata ya kalawai ya ka pateng jonga jai ban re jongi makani ka create president rangi sha manta kan create ka president in future te wangi mla ban priang bars ka ar bangi ko am kerjai bangi ha ban ikran ka sarkar ba halor ka bedai bar ka puli puthi hapo ki central university lani ki central institution habadan ka bha ka jongi de ban tangi bure ki jongi mar ka don ka open kategori ki bai pi ka open kategori ka don telar kita ki basyang po Meghalaya ki bomdai na ka jabri ko jongi kila ban limba ka open kategori kabun ka city ka open kategori le kila ban limba ka open kategori nginam khang ki hendai ka bha ka jongi ngin le bi mangi ki khasi jantian go par ki garom tang mangi di ban le umdai bonon ra ya kutukar reservation formula hang niru ngi ka niru ngi habni kar mak sarkar namar la ngi kran po state government apply ka state government tongin ngin to kata ka bha ka don ma 40 bar kita ki open kategori bar kita ki OBC ngila ban ikran henry habang lit pulis sabar ni pani ka bha jong state ko jongi em ki bri jongi em te kundu ngali ra ya kan ya state ko jongi ban ra pada ki pat ki bri satai mla ban priam kini ki bri utar ni Meghalaya amri ba khang ki ban mali puli kila ban apply ling ba ka open kategori ban khun te ka tarung ya ban ikran ba sarkar mangi mla shu ban pej namar ki samla ki jongi mentai bala nang lasta ki bolong qualified ki ba myo shu ki jing puli ba pun kun tang namar um dan lat ki bobon te kani kan dai ru ki jing puli ban ai lat ki samla ki jongi bakin runga kilan go per banyolan kadang kini ka reservation policy di hakaba kadang ko open kategori SD kategori di SD divide 40 kasi bagi garu di ko open kategori pada ke jimut open kategori kamut unreserved kamut ba PSD ru kilaban rung apa ko open kategori kalau kemni lada manga ngadi scheduled tribe ngayo 90% ngayo 90% dengarung haka khasi jantia les ngawan baningkong andre hapo open kategori pada urung dobi udakhar ubayo 89% kata abam la menlong amar ngalong deserving manga bandrung hapo open kategori banyu udakhar ubayo 89% ya kata ring hapen bet bah ubayo don boyo 4% ni hapen bet bah umdei banyu urung katu kalis namar bagi khasir kidang buon bah kalis iba kham tam banyu tu boyo 4% kidang buon kiki di bandrung hapo open kategori nampak ke jungi ke bahak jungi kan dia ke bahak jungi open kategori kamut general kamut gitu ki non reserve open kategori kamut unreserved mendai non reserve tinggi habat suku bahai kata tege ke jingli juga Department of Agriculture kalamut ben take us for a ride ben yalam bakal ngi ndrei ngi mdei su ibri bobiet ngi lasu thu ulun ke jing don kam kembalaja kembolong ki department ka health nangta kini ke reservation na ki engineering di farm ke di banlong kumtu kam di ban bakalakan ni kalau total violation ya ki prosedur jongka state reservation policy bat maki ke di ban bahli ya kata ka jing bakalaban ke department hi ke government hi ke di ban action ni ki hearing officials